Hi kumbakalong hi kadon kajing shisha ka bakraw ba kadon kajing Thrang jogi Paidbah Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan hiar se Garo Hills ban penrung Dkhot ban Seng kan ka party shanish po Garo Hills. Te kum ginong elam ngilawan hiar bonsin bat ngilayo ban ikindo iki bobon ba kibriu akaleng-kaleng ke district bat ngilai ke jing slop ya ka jingai lenti ka daw ka balapalongi bangin Seng ka party ka thong ka jing thumu ka jing bakanong rim ka jing ti ko bakalong manta kalong ka basmutna bangin tip ba kata ka jing Thrang ka jong ki ne ki Rilum ba ki Paidbah jong ka Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk kanu ka don kata ka jing angnut bat menta kasi kala don ka jing kundo banya slok hadin bangilayo banya slok haki por kila menchwa bat nagawi ka jimut kila rai bakin sedangno kirki ya kani ka parti ka jingi bat dena kata kata hukum kinong alam ngila mencur bangin bu shwa ya ka ad hoc committee haki bade baka Garo zone jong ka Voice of the People Party kenang bagani ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lum ban lang ban ya slok ikibriu ban ai ka jing penchai jing pensoso kani kami namar kaladon ke jing Thrang bat ke jing angnut bangin hab ban sedangno ya kani ka kam syapo Garo Hills bat ni snguthu habangi don sini syapo Garo Hills kat habangi kendo la kalong ki rong ba la kalong ki riu don prom kila pen pau shahi ba komba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka kabarlong kata ka alternative mo wei pat kalah nakam taki nongsong snong ha ka jlam meghalaya bakin yo ya ka sarkar kabaron ka jing sokhya nam ta jiki Paidbah te nilala ban Seng i ka ad hoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party menta ka si pat ka basngutunat kalong bakidon du kiri rong ba jong ka hangni po Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens kin badon ha ka kam shakrible ki ba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlinti ya kani ka ad hoc committee khnang bangila banwan ra pat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat shikiwi pa ki district te kata ka khobor ka bang ban pau bat na sno ban aingu ible na ka ti ka jong u bat ka jinga lenti ka jingi ka ba ngi yo ban mat sa ya kani pat ka cap jong ka jing job ha ka jinga lenti jingi bangila ban Seng ban lum ya ki rangba ya ki samla ki ba pen pau shisha ba kumba kalong manta kimdon shu da ka weipat ka jing perkhat na ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban i ba ka ditang ni ka party ka ban yeng nam ta jingi ki try ka ha ka jala